Ïaroh ïa U Trai. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist, ngi la poi ïa ka sngi kaba ar jong ka jingpynkhreh bad ka jingriewblei jong ngi sha ka dohnud bakhuid tam U Jisu. Ko hynmen ko para, haba nga la shong duwai bad puson shaphang ka jingïeit U Jisu, U Jisu hi u la pyrsad ïa nga ba nga dei ban kren 30 tylli ki jinglong shaphang ka jinglong bad ka jingkyrpang jong ka dohnud jong U Jisu. Bad mynnin ngi la puson ba U Jisu, ka dohnud jong U Jisu ka thrang ïa ka jingriewblei na ngi. Bad mynta ka sngi nga kwah ban puson ryngkat bad phi ba U Jisu u don ka dohnud kum ki briew, ka dohnud ba sngewthuh ïa ka jinglong jong ka dohnud jong ki briew. Bad U Jisu u sngewthuh ïa ka jingshitom jong ka dohnud jong ki briew. Ka dohnud jong U Jisu ka long kaba ïar bha, ba lah ban pdiang ïa man la ki dohnud jong ki briew sha la ka pyrthei. Dei na kata ka daw U Jisu u la wan paw sha ka Margaret Mary Alacoque. Bad haba ngi peit ïa ka Gospel jong u Mathaios kaba 11:28. Mathaios 11:28. To wan sha nga phi baroh kiba shitom bad kiba khiah jingkhih, bad nga ngan pynjatait ïa phi. U Jisu u dang ïohi ïa ka jingshitom jong ka jingim jong ngi. U Jisu u sngewthuh ïa ka jingkit ba khiah kaba man la pa uwei pa uwei ma ngi ngi kit halor jong ngi. Kaba mut U Jisu u dang ïohi ïa ka jingshitom jong ka dohnud, ïa ka jingkhuslai jong ka dohnud, ïa ka jingeh kaba ngi ïakynduh man ka sngi. Lada U Jisu um don ka dohnud kum ka dohnud jong ngi iwei pa iwei, kumba ngi duwai, ko Jisu pynlong ïa ka dohnud jong ngi kum ka dohnud jong me. U Jisu u sngewthuh ïa ka dohnud jong ngi. U Jisu u ïeit ïa ka dohnud briew. Na kata ka daw U Jisu u ïeit ïa ka Maria Theisotti. Na kata ka daw U Jisu u la ïeit ïa baroh ki briew. Na kata ka daw U Jisu u la kloi ban shah shitom halor ka diengphna na ka bynta jong ngi. Te kane baroh ka pyni shai kdar, U Jisu u lah ban sngewthuh, u lah ban ïohi ïa ka jingeh kaba lai, kaba bun rukom kaba ngi ïakynduh ha ka jingim ka jong ngi. Ka dohnud jong ngi ka dap da ka jingsngewsih. Ka dohnud jong ngi ka dap da ka jingkit kaba khiah bunsih. Ka jingim jong ngi ka dap da ka jingshitom ba bun jait ha ka jingim jong ngi. Ngi don bun ka jingangnud ha ka jingim. Te U Jisu u la tip. U la tip namar u don ka dohnud kum ka dohnud jong ngi. U don ka dohnud briew ban sngewthuh ïa ngi, ban shempang ïa ngi. Na kata ka daw ko hynmen ko para, haba U Jisu u la kren sha ka Margaret Maria Alacoque ba mano mano ba leh riewblei ïa ka dohnud jong nga, ngan ai noh ïa ki ïa ka jingai kyrpang. Balei? U Jisu u sngewthuh tang ka dohnud jong u ka lah ban pynim ïa ngi. Tang ka dohnud jong u ka lah ban pynkhlaiñ ïa ngi. Tang ka dohnud jong u ka lah ban pyndap bad pynshlur ïa ngi da ka jingïeit. Lada ngim dap da kata ka jingïeit jong U Jisu, ngin ym lah ban im ïa ka jingim mynsiem, ngin ym lah ban im ïa ka jingim ba shaniah tylli tyllai ïa U Blei, ïa U Jisu. Te na kata ka daw, haba phi kynmaw, U Jisu u la kular kumba 10 tylli ki jingkular ïa ki briew kiba leh riewblei ïa ka dohnud bakhuid tam jong u. Kum nuksa, kito kiba leh riewblei, ngan pynbiang ïa ki da baroh ka jingaiei kaba ki donkam ha ka jingim jong ki. Bad u la ong ïa ki ïing ka sem ba leh riewblei ïa ka dohnud bakhuid tam U Jisu, ngan ai ïa ka jingsuk kyrpang ïa ki. Shuh shuh u la ong, ngan pyntngen ïa ki briew ba sngewsih. Bad ngan don bad ki ha ka jingim jong ki bad ka por jingïap jong ki, ba kin ïoh ïa ka jingjatai lem bad ka dohnud jong nga. Kumta ter ter u la ai. Bad kumjuh ruh ka dei ruh kawei, kito kiba riewblei ha man la ki sngi Thohdieng Bakhuid kin dup ïoh ïa ka jingaiei ha ka jingim jong ki. Kin dup ïoh dap da ka jingaiei bad ha kmie ka jingïap kin dup ïoh ïa ka sakramen, kin ym ïap khlem pdiang sakramen. Te kum kane ka dar tylli ki jingkular U Jisu la kular. Te na kata ka daw ko hynmen ko para, ka la pyrsad ïa nga ban hikai ïa phi shaphang ka jingkordor jong ka dohnud bakhuid tam U Jisu man ka sngi. Khnang ba dap da ka burom Mynsiem Bakhuid ngin sa nang dap ruh da ka jingïeit ïa U Jisu Khrist. Bad dei na kata ka daw ko hynmen ko para, ngin nang duwai ryngkat. Ngin nang ai ïa ka jingkren ba lyngkot ha kane ka jingpynkhreh jong ngi. Bad U Trai ruh un sa nang pynkhreh ïa phi. To nang duwai da kane ka dkhot jong ka gospel kaba nga la ai ïa phi. Ai U Trai un nang ïada, un nang sumar, un nang kit lut ïa ka jingshitom jong phi, un nang kit lut ïa ka jingkit jong phi, bad un nang ïalam ïa phi sha ka jingjahthait ha ka met jong phi, sha ka jingjahthait ha ka mynsiem jong phi, ha ki kam ki jam jong phi baroh. Pynshem jingtngen, jingïeit, namar U Jisu u dang wan ha phi da ka dohnud jong u, ha ka jingim jong phi, ha ka jaka trei jong phi. Ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi baroh da ka jinglong jong ka dohnud jong me, da ka jinglong jong ka dohnud kaba sngewthuh ïa ngi, kaba ïohi ïa ngi, kaba long kum ka dohnud jong ngi, namar me la im 33 snem kum ma ngi. Ko Trai, wan sha ka ïing ka sem jong ngi, sha ka jingim jong ngi, sha ka jingim mynsiem jong ngi, ban dup pynkyntiew ïa ka dohnud jong ngi kum ka dohnud jong me. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi. U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen.